khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Superintendent of Police ka East Jaintia Hills, Khliehriat, u la pyntip ba ka la don kawei ka met ïap jong uwei u briew uba ym pat ithuh satia, kaba la ïoh ban tam na kawei ka jaka kaba long sanyum. Halor kane ka jingjia, la ïathuh ba ha ka 18 tarik u Jymmang 2025, ha ka por kumba 7 baje mynstep, uwei u nongshong kali uba wan na Mizoram da ka Tata Sumo u la hiar ha kawei ka jaka kaba long sanyum ban leit shabar ha ki thaiñ Kuliang. Ha kata ka por u la shem ïa kawei ka met ïap ba la sop ha ka nep, kaba la sdang pyut ha ryngkat ka jingsma iwtung, kaba la pynlong ïa u ban pyntip mardor sha ki pulit ka Umkiang Police Patrol Post, kaba don ha ka jaka ban teh lakam ïa ka leit ka wan ha Sorbah. U Sub Inspector u P Phawa bad kiwei ki pulit ryngkat bad u ki la leit mardor sha ka jaka ba lap ïa ka met ïap, kaba don kumba 8 kilometer na Kuliang PPP ha surok ba NH 6. Ka jingtohkit kaba la leh ha ka jaka ba jia kam shym la lap ïa ki dak ba don jingmynsaw ha ka met jong u briew, namar ba ka met ka la sdang pyut bha. Ka jingkheiñ kaba la ïoh ban pyni ba u briew uba la khlad u don hapdeng 35 haduh 40 snem ka rta, u dei uba lieh ka snieh doh bad u don ka jingjrong kumba 5 phut 5 inchi, u phong da ka patlun ka rong ïong, ka sopti rong jyrngam bad u don ïa u tyllai rong lieh uba teh ha kti, kaba lah ban pyni ïa ka jingïadei bad ka niam Hindu. Hadien ba la pyndep ïa ki jingdonkam kiba dei, la kit noh ïa ka met sha Civil Hospital Khliehriat ban leh postmortem. Hadien kata la buh ïa ka met ha ka jaka buh met ïap ban ap ïa ki bahaïing kiba lah ban ithuh ïa ka met. Kumta na ka liang ki bor pulit ki la kyrpad ïa kiba don jingtip ne kiba lah ban ithuh ïa une u briew, la kyntu ban phone noh mardor ha une u number 8131904491 bad ban leh ïa kaba donkam.